Thì halor jong kitu pade ka ban biang pade kan ikan khot ka baship hau da ka boong bat u Jacob u la kerku yo paro bat u la mi no nakmat u paro Hmm. yam tu ka ba ka dekhot ka Hmm. banyo ka u Jacob u la kerku yo paro ka Hmm. dekhot ka baship hau u Jacob u la kerku yo paro laban arsin tu Artin. Kani ada jemput sibun. em ka kani ka long kor kom tho ban ban tadi ban emphasized ya kajing koridor jong kani ke kantin kerku da udi ubala kam ya Jakarta kabai New York baru tahu ya pediang ya ka jing kerku Hmm. di hapdeng jong kani kawan katu kajing keli ke jong paru ba kajing jubab ke jong u Jacob di halo jong kani kapan scam ba kajing kerku kadai kabadon jingmut angni Hmm. kam dai ke basumi naki kantin kum bala chen hao namar kajing sko burom ya kajing pediang song ha kajong paru shiki como cakap Egypt kan. Hmm. Eh, Hmm. ini kita dekat nyau hadu shipau. Kalau kada dekat ke banyak gua shipau kilong kum ki sertam jong ubiskin. But kendai bershipau pada kilong ke kerim apa deng. Hmm. Kibal ringi kami iki tang yu tau babam usung tu kat no kajing bang jong tau biskin. Hmm. Ikan ni kalau maju orokong kan. Hmm. Kajing ban biang akan dekat ke bershipau jong kajing kerku. Kalong baik ba ke bumi na Jacob kalong serious but kan sadon ke jing bah na ka banta jong u aro Hmm. di katu kalong ke jing Asiam but itu iba pun kut na tu ke jing mi no anak kuat jong aro ta katu mendon kam banyak keren nama kajian kalong ikum ke jing keren para beriwi Hmm. Hmm. to ka dekat ke bakat wei but u Joseph ula pensyong ne ila ukpa but ila kihenmen hembo but ula ai heki ya ka bentak terai ha dari Egypt haka jaka Hmm. kaba kam bahatam haka kendau Rameses kumba uparu ulala ai hukum Hmm. kedekot ke bakat wei kedaitan kajik pendap ya kajing keren kajong uparu yu Joseph ban penyo iki ya kajaka syong kat kumbaki kilakwa Hmm. kabaya rap yangi hengni kabami thamai hengni kalong u Joseph u penyo ya katakari baki kinsyong kum ka benta trai akari Egypt. Wala kilong Hmm. ki sos im Henry u Joseph u penlong ya kata ka jing ai ke jong paru kum ka benta trai ke jong ki akari Egypt. Hmm. But ya kani ka benta Na kum fiong. na kari kanan kilong kiso shnong. Oh, Nomor 4 sila ay ki manong try. oh, Rehang ni Goshen hari Egypt mentah preng yung kaklam kilong kiso im. sim. Kertan yung ki kakampe nong so shnong. Hang ni kiyo ya kahok lakum moyo kitrai ri. Namar kiyo e kabam, kiyo e ko kiyo e uplang na bagi jeli yung ki, kiyo ru ya kajaka bagi syong. Kemud lalong kat utrai shnong ni. Teka jing scam jong kani ka benta di kalong ba ka kantin ka bami na paru. Kalong ka ba scam bat ka ba kut em po jong kahima te. Hmm. Di habala ayaki bakin don hakani ka benta hakari Egypt haka Goshen kayang bait basyata anum dan menu balik bertuntut ki. Hmm. Kawabut hadin jo kandi i bakata kajaka bala abu yaki bakin syong kinsa bala ay haki kadi kajaka ka bakam bahatam Hmm.
kawaar pada kalong ha ka kendau Rameses kami empat ya keren hang ni hendak kiwi kitab kila don ini kejing kebentar jok ni Rameses kabadai ka kerteng ke jong usim ubak ham mencuba bukan pau jong ka ri Egypt dia la aina hang ni ya ka kendau jong tau usim ubak rau ke ni ni baka jaka ka bakham bhatam ka jong ke Egypt là ai ya kata haki hakalung ye long sem ka jong u Jacob Jacob. bat la penbut kumba upharu ulala ai hukum tihang ni i ba ni ka dekat ke bakat ubai na lor bo Jacob ula de kerku yu pharu mentakani pa de kalong ka jingker ku ka bawan ha ka jing bo poi perkhat na ka liang ka jong u pharu shakalong ye long sem jong u Jacob to nya beteng nya pun kut ke dekat ke bakat ar Shawan poi kat kat arom store mon chu otang ni away. U Jacob u kerku yong haro. Mentah ni kat bakat way. U haro u kerku yong Jacob. Kalau Jacob yo maka yang sem yo jakawan syamsa. Shipor hari je. Tinulor bau Joseph ula pendat ya katu ke hukum ko pharu ula ai tapi poi pak kadokhat ke bakat ar yu i ya ke kamram ke jong Joseph kum uta belki Kordan hagi Egypt bau penbiang lut ba u na dong shedong ya ka jing don kam jong ukpa ki hinmen pat baro kat baki kidan ikentin ki bedon kadokhat ke bakat ar ki ong bat u Joseph ula besar ila ukpa bat ila kehinmen bau bade ka yeng ukpa jung ubaro da ukpu kal bakum ibahayeng jongki kani kalong ka benta ka ba yui ba u Joseph habo la pedia su bahai ka yeng ka sem shimdon ka no ka jingbu not ya ka jingle jong kehinmen ki jung ndre ha ka khim khat jong ka jing em dei penban u Joseph ubalong kalimti jingkerku ila ki jong kehinmen ki jung thì hằng ni i ba cái jingker khu katut bat kawan kumaya karamana katut no Jacob shau pharo kawan pat nau pharo bat katut yang shau Jacob kata kalong ka jing phla ke bagi i ki di dekat ki bagi pe na du to dekat ke bagi nyo hadu ko bakat a baka kesan ketika jong ublai kam shim la i no daliliru Lagi pai biang syakalenong ngabalai punyo ki jing po sniu Joseph hang kitu ki mak ki kisong keba de jong keba kisong kau gitu nata ka jing po sniu hang ka sngi upanai ba khatwai ki klur ki ngu yu hang ni ka pau baka trai sya ka long sya ka mo po sniu ni ka jing po sniu to syo ma ki ngu yu ngai hang ni ka pau ma pi amata kan baki lawan u Joseph po ulong kalat ka jing ter khu ki ni kham le ben ni ki oh